Ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Kajimpule mentakasngi ka kikayangi halor ka parda kabakanglad yangi nakaban yo I ya ujisu nakaban yo I ya gajing shai jongo blay. Bara mangi ngidon bun jait ki parda kabangi pendon kam ban nakaban yo I ya gajing shai ka jongo blay ka jing shisha ha ka jingim jongi. Ka gospel mentakasngi ka karen hangi kawe ka jait kum kane ka parda kabakang yangi ban yo I ya gajing mut ya ka donut ya ka Mynsiem jongo blay kalong ka jingdom ka jimbitar barka ka Mynsiem ban bishar pindram ya kiway ya ka Mynsiem bamla ban map ya kiway pat haba Ngim ha ka ne ka Mynsiem bamla ban map bamla ban pan map bad ngi yai beteng ban le ya ki kam siniu but hangne ujisu ong lada pi wan mane ya ujisu lada pi wan mane ya uble pide bandon ka Mynsiem ban yasuk bat kiway hagini gisngi baro baraka social media kadap daka kerteng Sonam bad raja Raghuvanshi bad ki kinaritru ki paid bon ki brio ki peloshi bon por nakaban paid ya kane ka jingjia bad ngiyoi ha shillong minin ki brio ki tur kumbaki yard procession ban paid bad ngide ban sautu kaya ka ba pelong yangi ban ward kum gini ki brio daga jing shisha ka sonang ka yang nagabinda nongshun nagabinda ka jing siniu henra ki brio ki tur shajan haka jimur jimbarka jongi bara kala rung ayu kata ka kerteng jonga henra kata ka kerteng jonga nega jingle jonga kanum yarap yangi kindia turu ban pensei so ya ka Mynsiem henra wat kata rung ilaban yoi bun ki bruyu ki peloshi bun ka por ban paid ya ka social media ban tip ayu kan jia henra kadon jimmaru kane ka jimpay jongi ka jimma kalong kalaban kata ya ka jimmur jongi kum kini ki jingle basniyo jongi bruyu ha ka jingim jongi ka jingi kai kalong kabauji su ai hangi ha ka gospel lada ngidon kano ka jingsngo pershai ki bruyu ne ka jingdam jisuang yasu kloi no yasu kloi shwa baban yalam shayalam yapi ha ka ying bishar bad lada pim yasu kloi kan pin boy yangi kadu kadwai shaka bendi minda kadon nuksa naga binda jongi bandring jimmut naga jingle jonka neka kente namar kala bu hapo jonka ya ka jingdom ka jimbitar persha ki miki pala jong persha ya ulog jonka bad comes out nat kata ka jingdom ka jimbitar kala yalam ya ka jingrai ban Pyniap ya ulog la jong nangda kala stang ban buri ya kane badu jisu la kran shai kada ladang Ngim yasu koloi halor baro ke jingsno jongi halor baro ke jimbitar jongi halor kata ka Mynsiem imkong jongi halor kata ka jimbam sautanat jongi kawan ka por en sa set bendi yangi ladang ngilong ki brio pa pen briang ya ka jingsenyo ha ka jingem jongi kadu kadwai ngin poi shaka bendi bun ki inga sem jongi ngilaban yo I ya kum kane ka jinglong lese ngim ju Pyniap brio kumne henre ngi kangala adi ki brio nakaban yo ma jingsu nakaban yo ma jingi dublai nakaban yo ma de jingor ko jongo blai ngilong gi nong kangla adi ka jingor ko om tang yangi henre baru shing shisem jongi ro ngi kangla adi ka jingor ko namar ngi don ga Mynsiem bamla ban map shumudur kanega kende lada ka koloi ban map kala leid ban duai ha ka temple jonki henre kata ka jing duai ro kalam yarap ya ka ban yasuk kane kalonga jinglong jongi ro bon sin ngilongi bri buan duai ngilongi ba mane ya jisu henre shalinda jonga jingim jongi ngidang bunod halor kie baro kabalese kibriu kilele persha yangi
ngidang ngim mindaro halor kata ka jimbam sautanad jimbam honjangi ladangi im hakum kene ka jimbam honjangi jimbam sautanad jangi kayalam pinban yangi shaka patok nagabinda jangi patok omde ka patok janga perte ka bendi omde ka bendi jangane ka perte kene ka bendi kalong ka dujak lada manga ban mapi ngi im ha kane ka jinglong kadu kadwai ngi haban jibab nagabinda baro kita ki jingle jangi nagabinda baro kita ki jinglong jangi ko himmen ko para ngim de ben but tinneng ya kum kene ke nuksa kabangi yusngo minda haga social media ngako ban kendu ya piru ki badang perlu bun por persyam ban perlu por jombe da ka pule ka tinu bele da ka bas ngap ya ka jingi kai halaru jisu wadnum kranshu kinaro halor kum gini ki buryu kanum seiso yangi pinban ngi kejit ya ka jing sunyo pinban ha ka jimbom boy perkat ha ka jimmur jim barkat jangi ngistang ban snow day akum kita baro ngistang ban pensandro tenteng nagataka daw ngimde ban perlot kambun por nakaban ngap ya ke basinyu ka badang jia saudong jangi ngide ban perlot ya ka por nakaban ngap ya ke baro ka batte ya ka Mynsiem jangi ka batte ya ka jingim jangi minta bon ge buryu ki kala matla haba jia kum kane lese don bon gi daw ka ba pelong ya ki lese ki ko ban shu peit ya ka ki ko ban shu ngap ka ka badang jia ya ka lese ngi don ga jingko ban tip henre ha shalinda jonga ta ka jingko ban tip jingko ban yo i karung hapo jongi ya ka Mynsiem bam men hapo jongi Mynsiem bam guid hapo jongi but kan stang ban trai kam haga jabin jongi kan stang ban trai kam haga donur jongi kan stang ban trai kam haga jimur jimbarka jongi but ka pelong yangiru ban sngo kamlele ladangile kano ka kam henre naga pinta jongi ki kon jongo bale ngidonda kawai pat ka lindi ka bauji subu vengno ye ki parda jonga jingsuni baro ba kangladi yangi na ka ban yomadi ka jingi ngide ban long ki ba venglud omde bangin long ki ba kup da kum kene ke jingsini ha ka jingim ngimde ban don ka Mynsiem ban pengsan ya kano ke jingle ba suniu jong ke brio henre ngide ban nang ban ong em kum kene ke jingle kum kene ke jinglong kam ya deshu bat ke jingkot jongu jisu ianga te haki inga sem jongi ngin stang ban pen ba shushu ngidon bon ki buru na ka benda bon snem ki im halor ka jimbam yap jimbam map ya iwai pat don bon ki buru ki yapru ha kane ke jinglong jonki da ka jingdom jaka jingbeta tentangi Pyniap ki buru tentangi Pyniap yalade henre uji suang yasup koloi watnum don kano ke jinglong basini ha ka jingem jongi ko himmen ko para ngide banduai hau jisu tangga jingid kan sensharingi tangga jingkuit kan sensharingi tangga jingisne kan sensharingi tangga jingsngaulem ka sensharingi omde kano ka jinglong ka ba percaya kane iduai nagabinda kane ka jingai hagane gi krish bakuit jisu be id kerkuyangi bangin dup la ban venglut no na bara ka ta Mynsiem bam kuit ha ka jingim jongi ka ba pelong yangi ban yeshun ye kiwe ba pelong yangi ban pinchat ye kiwe ka ba pelong yangi ban pinduno ya ka sukka sain ha ki yinga sem jongi na mar ka Mynsiem bamla ban map bamla yasuk ha ka jingim jongi me kot me veringi bangide ban long ki kun ka ba yasuk kloi ban dup light na ka bendi ka ba ap yangi ha ba kut ka jingim jongi ha ka ne ka perte en ya ro ya utrai Jesus Christ Sonam la Sonam, amen.